Jingngeit berok ngikmen ngidan ke. Ye ngejong try. Ti shwaba inya chiprang ban pengentang ni kapor. Tungi nong lai sin yero you try de sul ke bejam. We are lie. Yero you try, yero you try, yero you try. Ya pedang sobhai pi berok ibadan ni ke jaga. Pedang sobhai itu ki bahap syong syabar. Pedang sobha itu ki pejoin lembaga nika channel ke jongi ke Grace Worship Center lembaga ni ke YouTube channel. Pedang sobhai pi berok ke kerteng ke betiang tam ke jong Grace utrai unong penem jongi. Joshua begin lek ia ban pengentang ia ban khot sobhai ke jing dorkat ke jong try hagani ke jaga hagani ke jing senglang ke jongi dan ban puli pi na ke tien ke jong play ia ka pin syam na ke gospel ke jong markas ke long ke besan ke dekat ke bar pupra sya skor bah ngini pengentang ni ke por halor jo ni ke nongrim jo ke tien ke jong play ke tien ke jong play ke ong kum ni naba kala ong ladangan syok ta tangi ke jankop jong u ngan sakia Syiemlieh ngan pulih biang. Ai pin pelet jingmut bahaya tak ketien. Naba kelong ladangan syok ta tangi ke jangkup jongu ngan sakia. Angi dan ngani ke jaga. Pi badan ngani ke jaga, ki badan ngani Jingsngewskhem. Kam tam gitu ki bapang ki bajoin rekat bangi nagi hospital. Ai pin dan ngani ke juk ke jing angnut kumbalong ngani ke priu. Ngedan ke jing angnut ke shisha bangi wan ban syakriu play. Bahabang ikut sobhai ke jing dorkat ke jong play ngi duai ikut kerpat umen siem ko jong play ai ngi yo e ke ni ke jan met tungi le lang ban yang ni ke por ban pingen tang ni ke por khot sobhai ke jing dorkat ke jong play bat bahabang yo snow ye ke jing don jong play ngi yo tabai ngi yo e ke jing em ke jong i we tungi le ban duai lang ni ke por a try play ke pa jing i bahab nang wan mat jome a try play jonga wan mat jome de ke kerteng ke jong Grace utrai nong penem jing i ke try i penyang ke try ni ke dua ni ke jan me ke try ni ke jaga play janga dak bak pengentang khoi no dak snam ke jome play janga yang au yang ni ke jaga ko pa kum joyo pelang jome baro ke try yang ilang baro sai dak snam ke jome ke try angin lo ke bak bet a play janga ban khot so bai ke jing dor kat ke jome play janga ban khot so ba yo men siem ko jome play janga ban long lang hap leng jing ya play janga try a play janga me long play ba crowd me long play jing ke try u badan ni ke nong rem ke tien ke jome ke try tap angi we ke try ka kom ke nong rem ke tien ke jome ke try angin dan ke jing angnut ke ba shisha mat jome ke try play janga naman me kran chai ko pa leng ba kitab sam ke try kalau nang ba chit pa sa usan ke try abang ikot kerpat me play janga ngin wan ke ba shisha ke try play janga ba try play janga ngin dan ke jing angnut ke ba shisha ke try ngin dan ke jing trang ke ba shisha try ngin nang ban puram ke ke por play janga try play janga men yo me ke try ke puram ke jing o jiro pensle ngi we try pensle ke worship team ke try play janga angi baro ke try nado ke besan ke try do ke ba kam po play janga ngin dan ke jing angnut ke ba shisha try play janga bangin yo ye ne me ke try kum jo ke try ke tu ke ba join na yeng na sama play janga ke badan ke hospital ke jaga bagi tiap pang play janga agen dan ke jing angnut ke ba shisha akmat jo me play janga bangin yo mar ke try ke jing pen kia ye ke jing pelaj play janga try me yo puram ko palang bangin ke por play janga isha ke jing alam ke jo men sim ko jo me angin nang try ban tu dan kal bo men sim ko jo me play janga try ngin pendan puram me ke try ngin puram ke ke por ke bagen tang ke try ye ke bangila khot so ba ko try ke jing dor kat ke jo me ko pa play janga ngin mana ye me ke try de ke donut borok ko pa haleluya try me yo lo ke puram aga kerteng ke jong Grace try no benem jing i duai amen bar amen pla ban syong spor kumujing pengen mawan pulih yang saya sien nabakala ong ladangan syok ta tangi ke jangkup jongu ngan sakia sengap ke tien ke jong play pen sobang pidan ngene ke jaka hagane ke janmet ke jubab kalong kumne ru kata ke jingker soi ke snam jongka kelarangat no Jingngeit ini ke janmet play kurku ye pi barok ai ne ke por haga worship team Hallelujah. Taga ni kapor ngin let shabin let banya yang banya ro you try. Ngile ban mani shipor you try de ba shangin ra lang ni jing rai. Worthy is the lamb. Akwa tungin let ban mani shisha de dot lo jingi baro. Kani ga jing rai ga crunch phang ga jing crouch phang ga jing khoi ga jong play. Akwa baro ngin let ban prishang ban rai lang ni ga jing rai.
is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. So just sing in Ri-Bhoi. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He.
lightnings, rolls of thunder. Blessings and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Tingin ang biyang clothed with rainbows, clothed in rainbows of living color, flashes of lightnings, rolls of thunder. Blessing and honor, blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Tingin ra lang, tingin ra lang. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I'll say, with all creation I'll say, praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh Jesus, we adore you, Lord. You are my everything, Lord, and I will adore you, Jesus. Oh, you and I go you a try, man money you could take and show me a try. Oh, and I'm overcool, you overcool, look at the thing and show me a try. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. For you alone are worthy to be praised, oh God. Kung iwan ban ay mo ni may atwa, iwan ban money may atwa, Jesus ni ko po. Kung iwan ban ay rin siya may ko po ram atwa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Tingin iban ang lai siya ni Roy try. Way are lai. Yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. O ingilay ban yaro you try ni ka chaka. Ingilay ban lek men po ka chingdarin kat ka jong try ni Roy lang. Rejoice. O tingin tap jam ikti ni ka po. I'm gonna dance and praise him. I'm gonna dance and praise him. It doesn't matter what it comes my way. The greater one who lives inside of me. His name is Jesus. I'm born a winner, more than victorious. I'm the mirror of his kingdom, filled with the Holy Ghost.
ga chaka ban le ek ba kraw gini ga chaka hagini ga chan miet tingi le ban ya ro bang you trying and run gini ga ching right God is here I think in tap dik ni jing ni ga po tingi right lang Oh
show me. Oh, we sing praises to your name, O Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Holy, we cry. Hallelujah. God is here. Oh, tingin right lang. Holy, holy. Tingin ra lang kikitigi chini ka po. Ngin mani lang yung trying and right bakod. Hallelujah. Oh, bakod. Oh, we worship you, Lord. Oh, you are your roy, ka kerteng ka show me your try. Hallelujah, hallelujah, Lord. Jesus. Oh, gimana mi your try. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Ay dingin mani ka Jingngeit ka Sohthri ni ka body ka chan. Ngin pen kraw ka kerteng ka Sohthri ka ni ka chan. Pen jam lagi servant mani you try ni ka po. Dingin let siya chan Sohthri ka ni ka po. Oh Jesus, we worship you, Lord. We worship you, Lord. Tungin perkat you try kini kapon. Nado meneng irwang yang holy. Tungin perkat ni ke Jingngeit ke Jowai. Worthy is the Lamb who was slain. Holy is He. Sing a new song to Him who sits
biang, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Ôi tôi nghiên ra là cái tiếng nghiên ra là holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation, with all creation, I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh Lord Jesus, clothed in rainbows, clothed in rainbows of many colors, flashes of lightning, rolls of thunder, blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Sing it on, we are clothed in rainbows, clothed in rainbows of living colors, flashes of lightning, rolls of thunder, Lord. Blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Know you're holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh Jesus, I adore you, Lord. I adore you. I adore you, Lord. Worthy, worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb. Worthy is the yes, Jesus. Holy, holy is He.
in Railang, sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Oh, in Railang, kiktingin pen crowd you twine. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing, with all creation I sing, praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation, with all creation I sing, praise to the King of Kings. You are my everything, and I will. Says you singing on me, holy, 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 hallelujah. Nila mo play of a chord that's wide. You are holy, Lord. Holy is your name. With all creation, with all creation I sing, praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Patingin money you try, pinchon lagi sir, and money you try, money you cry, nigga boy. I will play with scope, nigga chip money, get drunk, nigga chaka. Oh Jesus, Jesus. Oh, we don't play with time. We don't play with crowd. Oh, you lay with me, Lord. It's all with me and cry in Jesus. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. Oh, Jesus. Oh, you don't come and you cry. You don't come and get chicked up and show me a cry. You don't come and get chicked up and show me a cry. Oh, Jesus. Oh, we need your touch, oh Lord. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, Jesus. Oh, tingin rong ang inigapor. Mani you try inigapor. Tingin prasyaman rong siya kapratay ka baganjaman simi ka bangin mani you try. Tingin kaledlot si pori ki eke baro. Tingin kaledlot and ringin perkhatang you try inigansyaka. Ublay you a crowd. Ublay you a dab nigaching ebe nigaching aye. Oh, you don't come you me a try. You don't come you ching tak with show me a try. Oh Jesus. Oh, you rabababa siki rabashandere. Oh, you no rabababa siki rabashandere. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Milong kun lang brado play a try. Hallelujah, Jesus. Oh, you don't come you me a try. You don't come you me a try, Jesus. Oh, Jesus, Jesus. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. I think in cut body kagertenga jong Jesus. Kagertenga badan bor tami ki kerteng baro. Let up him nang ban mani shu pertai kagertenga jong Jesus. Shu pen kraw him dan kamban bon ktiena kmat jong play. Tingin shu pen kraw in shu yarok in shu mani utra.
Oh, you rabba baba baba siki rabba shande. Oh, you rabba baba baba siki rabba baba shande. Oh, Jesus. Oh, we lift our hands to you. Oh, we lift our hands to worship you, Lord. Holy Lord, Holy Lord Jesus. Holy is your name, Lord. Sweet, sweet. Ngin ra kikti, ngin ra lang ngira kikti, ngira, kikti, shamiko pa you slow, hata jaga. Tingin ralang, paparo mabatry, paparo mabatry. I Jingngeit badam kerhai, I Jingsngewskhem kikti jome. Ngin ra lagi ktingin ra biang kiktingi ra shamiha pa you slav hakachaka beringkyang tra tingin ra lang paparo
cái chinh bên sle cái jong try ni cái chaka ngin pediang cái chinh bên sle cái bên khô ni ngin pediang ni cái por ngin rai cái ti hoi tu ngin rai kum pediang ban quan tu the dan kamvalan ni mia try chingta ga jomi ga chingim ga jomi ite ba try ba de tang ga chingta ga jomi ga chingim ga jomi try ye ga bangi la shisha try ye ga bangin shakri ye ga kerteng ga jomi try ye ga bangi la bangin ya chikmat try Baba sikira ba shandere hoi ngin ra ki ti ngin ga por ngin dwai u play shisha se shi sien pat un kta ingi les ye dana prenj ngi klam ma choi ga chingta ga jong try les sing ila e do no ila longkong umau en reu play u dana ga jan me ga ban kta be ngi se shi sien pat kwa atrai ba jing shakri ga jingi ko atrai gan long nyam ngim kwa atrai ba mangingin long nyam ha bangi shakri ya me atrai kitab yang ngi atrai si sin atrai pen luet biang atrai ga donon jingi atrai pen luet biang atrai ga donon jingi atrai we need your touch Lord Jesus we need your touch Lord Jesus you raba baba siki raba shandere yondo raba baba siki raba shandere just a touch of the hands of Jesus dipped into the oil of the Holy Ghost. It will soothe all my fears. It will soothe
coming in Shong in Ri-Bhoi. Just a touch. Just a touch of the hand of Jesus, dipped into the oil, dipped into the oil of love. Holy Ghost, it will soothe all my fears. It will soothe all my fears. Wash away all my tears. It's the anointing. It's the anointing that I need the most. I think in Rai-Lang, sweet, sweet anointing. Sweet, Lord. Sweet anointing. Flowing down to make me clean, like a mighty rushing stream. So just sing it right, sweet, sweet anointing. Sweet, sweet anointing. Pouring out the oil, pouring out the oil and wine all over me. Pouring out, pouring out the oil and wine all over me. Hallelujah. Hoy tingin ni ban ai ka ching thap kti ka ba jam shu trai ni ka pa. Hallelujah, Jesus. Trai shi shang ban ai ka ching mani a trai ye ka kerteng ka jong. Me dei tang ma me a trai play ba dei hok ban yo I ka ching ye ro I ka ching mani ni ka ching im ching. Trai ngi e ye me re ka don ho ching ba ro a trai. Na mangi tip a trai me dei ma me play u ba kraw me dei u kpau ching u ba happening. Me dei ma me parlok u ba hajan tam a trai u play u ba smooth holod u ba yo ilod I ka don ho ka jong e trai. Trai ngi e ban mani ye me a trai. Shimi ki jing mani ki jing e trai. I be ki jing mani ki jing I can kill shi ka cat ka jong me kum ka jing you be a trai. Hi kaya ngi ki khon ki jong me a trai. Bangin ang la a trai ka ban mani ye ka ban pen kraw ye ka kerteng ka ba im ka jong me a trai. Ngi a trai men ayang I ka bor a trai. But trying in shong da ka jing ka man ngini ka jaka. Ngin snap I ka ktien ka jong me da ka jing ka man lam ka ba ka chimpen sle ka jong me ka ba dap ka jim ka jongi. Ka bor ka ba dang sa baro a trai ngi da buti ha ka jilam jong man si ma ko jong me ha kerteng jisung I pan kini baro. Amen. Pilawan shong. Ila poi Jowai ke benta jeng Jingngeit yo ban lumi jengu karpat yagi volunteer kilong bulan ready la kre ani ka por ngakot e pesan zat khong la ban pengentang ini ke Jingngeit ba kum ju ban tuai entah ketien ke jong play. Tongin Jowai. Drawing wan khmat jome ko pa ni ka por ni ka Jingngeit ko pa nyangu I songu e pa try ka jingpha ka jing snai blai ka jome ko pa. Drawing I don ni ka por ni clip mat ka try ta mun chiro ban mani ban pen brom ka tem khoi ka jome ko pa. Nyangu try ka jin ka jome bat ni try no bas dang ni ka jesang ka try ni da Jingsngewskhem ko pa. Ba ka jingwa ka jingro jingi ka jingmani jing ya ke kum ka jibi thang khmat jome try ni ka Jingngeit ko pa. Drawing I alut ka brom shame ko pa. Tani ka por ni ka Jingngeit try shamangin lummi ki ni ki Jingngeit ablay ko pa nga Jowai ko pa men grandman kata do jingi way pe way ablay ko pa try shamangin say ka try ki Jingngeit ban ai naman ta ka kam ka jome ko pa try me ik do ka jongi try kanat kalong kumno apa hani ka por hani ka Jingngeit ablay ko pa
Try don na plain chuki try ki bam don e ru em ko pa. Don na plain chuki try kanat ki bon haki ki pahu aki ko pa. Don na plain chuki ni ke janmet ko pa ki ban ai ko pa kum ke jingkhen du lut baro ablei ko pa. Try me ik not ke junki Jingsngewskhem ke try kanat men kur khui ki ko pa try kanat ko pa. Ngadwai ke try ngada pen kan tang no try ke jing aingo try shop ngin lum ni ka pon ni clip mat ko pa. Da ktin ko khoi ke jamet try kanat ko pa. Bashano try me pen kami ka try kan long bet try na manta ka buram ke jome ko pa. Nga kran no ke jing ku blai ke jeme try hiki we pe we ablai ko pa try. Nga duai try kanat ko pa ki blang li school ko pa ki blang preng exam ke jing poli ke jing ki ke dan ba pher men kur khu no ki ablai man ai ke jing job ki ko pa. Ki bawat kam wat jam kan try ki nyo ki kam ki jam ki badai hak ablai ko pa try. Ki balas ngi ablai ke try kanat ko pa ki nom do ke jing balas ngi ke jong ki try. Hala ke sngi ke benta ke sngi ko pa try kanat kin dap kin man kar hai ko pa. Ki batrai kam sorga man kin TV ki try kanat ki batrai kam lo jong kam business ko pa. Men kur khu ki liang ki benta baro ka try. Ki barak baryang ko pa kum ju ablai men kur khu ke jing thung ke jing rap jong ki baro ko pa. Bar ki basyong hai kum ju pa pe ki yang ka sam men kur khu ki try kanat hai ki liang ki benta baro ko pa. Hakateng Jesus Nazareth. Amen. But amen. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy, sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy.
ting le poi shkwe benta ban yo slono iktien ke jong play kumbang itep borok bo play jongi de play bo kentiu ila ke ktien bat kum gadak ke jing buram mi ke ktien ke jong play kat ba syukri jong try Syiemlieh dang wan sekmat ban ai ktien ke jong play in ai ke buram shu play nta ke ktien ke jong u in ai de tap kti ke bacham Hallelujah. Hallelujah. You try. You try. You try. Tongan let banduai choy gani ga prayer request. Ko afin sha score kadan tanga way ga prayer request gani ga janmet. Ngin duai na benta I 1 ki shabong. Menta la shibnai isha te agi bor jingdom. Ko ngin di duai daga way ga jingmot daga way ga donot daga way ga jingngeit. Ha kerteng jo try Jesus Christ na benta I 1 ki shabong. Bagani ka bor jingdom ka bate kan pet aga gerteng ka jong Jesus Christ ka kanjri jingdom bara la bathat lot aga ding pna ka jong tra jing Jesus Christ tong le khmat jong bleng in duai na tai wan ki shabang trying wan khmat jame ko try ni ka klip mat ko pa trying a sngogo go pa bang yo ban yang bang go try ni ka jaka ka bagantang ka jame de ka jing ai ka jame ba de ka snam ka jame but trying it duai go pa na tai wan ki shabang go try Try Jesus ngada kran go pai ga jing lai lot ga jame go try ngada kran go pai ga freedom ga ba me malatet ga Jingsngewskhem snam jame go try nga kran ga jing plai lot ga jame try na ga jingem jongi 1 ki shabang go try kani ga jingele aga bor jingdom ga ba te ngi be aga gerteng ga jong Jesus Christ but ngi Blood Lord, you're going to clip mat, the curtanga jame go try Jesus Christ. You're going to Jingngeit, Baman Barok, and the Jingngeit ego try. Try me to bor a snam jame go try Jesus Christ. Trying it up the snam jame go try Jesus Christ. You're going to Jingngeit 1 ki shabang go try. But trying a cran go pa, you got deliverance go try, get jing plat load, get jame go try. Can the jack come ne go pa? Having it try the Jingngeit, the way get jingmot go try Jesus. Let it come back, never tell like a curtain, never tell like a buram go jame go pa. But trying at the duai nigga clip mat shop and sami get thin jame. Trying a IT bang like a jonga Jingngeit go try nigga clip mat. But trying at the duai go pa men ra like a thin she drunk. Yashu penret yela de khamat ga jing kraw ga jame ko pa try men penroi ga ktien agi sngi bagi ya gi baghat do ga jing roi ga dei ga ktien ga jame em dei ga wai pat ko try abangi baro ki bayo sngo ne ga janme di ga ktien jame ki beran ne ga jaka ki beran shagalangi jaka go try ngada duai go pa ki nem I nga ki nem I no inoro ki ni ga buram ga jame kin I ga nongrem ga ba kraw na ga ktien ga jame go try But kindan ni ga jing ai na me ban penla eki go pa bagin em go pa bagin pen melen bane mga nongrem ga ktien ga jame go try nga pan biang sa sisien pat go try ye ga jing pen sle jame men sim ba khot nga khot eme Holy Spirit kani ga por ga genta jame but ngishu ai lat ngishu IT hagi kti blai jame men pen ya men pen sle men yelam men kirku Men say ye ga ktien ga balong ga spa ga ba kodor ye ga jingem ga bagin jam sim ga jongi ko try ngai ga buram sheme kurtang jong Jesus Christ ga duai amen hallelujah kanungot na preng jongi ngi kman ga ni ga jan met abangi don ga jing dor kat jo try amen tongin pertada ga surga bejam amen laisin amen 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 tongin ai ga jing thap ti ye ga jing dor kat jo try Ngai ngoi uplay ba upen la daga jingai ai ga jong u yang abangan yang sien pat ban sam ga ktien ga jong play ga ni ga jaka bat nga kwa ban ye thu ipi shwa bangan ai ye ga ktien ga jong play kani ga dei ka ba uplay upen ki apo ga do no jonga menta kat tu ga ne benai kani ga dei ka ba ngan shwe thu bet kum ba ga long danga ki dang step ru ka ki apo ga do no jonga danga yat min sngi bat nga let tray bat nga let ki ba bon ki jinglet Kijing dan kam ka ki bet aga dot no janga bat kalong kumba ka kendang na po kumto bat nga wat iya gani ga benta ka bangan sa kren ha gani ga clip mat nga wat na ga ktin jong bleng on try balay ga let ki ka ni ka ki palat aga dot no janga
Ban ngala persang pan jumut wat nagi mentor jongaru kibai yirap ban guide dengan ga jia lenti ga bagen zaman sim. Ban ngala yo ka to ga ne ga jimut. Ban ka ki palat ga donut jonga. Ngani thu ipi hapo kat tu kat ne benai ngelawan kren ni tin ga jong blai setisha Ri-Bhoi district setisha Nongpoh ngelawan kren wat setisha po kitan apa Shillong wat ngala kren ha ga ne ga jaka bangidon Bible study center Mawiong nga Jowai ye ga Bible study man la ga tayo hang te Mawiong wat hang teru nga kren ni gani ka ki bet kam sha ka do no janga bangan ya la ne gani bat nga nge ka de ga jimpen ki jong men sim khoi amen bat de ga tar banga kwa ban kren ne gani ga janmit ga kwa fin sha skor bhai gani nama gani ga jing kren la ne ga message ne ga jingai ne ga janmit ka de ga belong simple tang ba ka belong so serious khmat jong blai ngada skau tu syai kedar kam tam agi ya ki bangi im mangi menta kini ki kene ke ski ki baghat do kene ka belong so serious haki khmat ki jong blai ban nga kwa ban kren la daga ru ngan pani ke jingai no try bangala duai ba yeng ban la ski bangana kren nganem da pen mong thani no no rengan kren ban ra ipi syakata ka thong bo blai kwa ban pen poi amen to ga kwa fin play ga Bible jong pi ningkong syagi shiti shigi Hebrew kalong ga beshipo ban nga kwa fin bo lupa bo mark lupa ga Bible jong pi na ga shiti Apostle Paul show Timothy ga beningkong bat ngan sepulien na ga lenong ga beningkong ga balai ga basau bat kat ga jilam jo mensim bekot ngan sepulien ga tin jong blai bat ngan sa ai ni ga ji kai ga nga ai ker teng kum ni ga ji kai ni ga janmet nga kwa fin sha score ngai ker teng kum ni ka Jingsngewskhem ba ha ga Jingngeit. Hallelujah. Full assurance of faith. Ngan pulina ke shiti shigi Hebrew kalong ga beshipo kadukat ka ba arpuar. Tongan le kum ni ngan pulina do kadukat ka ba khat khandai ngan ya ter ka Bible ko ong kum ni. Namar ka ta ko para banget habang idani ga jingslori ga ban let ga ta ga jaga kentang daga ta ga snam jo Jesus Christ kata daga lenti ye ga ba ulapin kentang na ga benta jongi ka lenti bat mai bat baem lingba kata ka jingka kata ka long ka met jong u ka ba Ri-Bhoi gong babang I don yo ling do ba kraw de Jesus Christ halor jong kata ka yeng jong play tongin wan hajan daga donut beshisha ha ka Jingsngewskhem ba ka Jingngeit. Hallelujah. Yo ko fin penbot bat nga ong kum ni ong tongin yo wan hajan daga donut beshisha ha ka Jingsngewskhem ba ka Jingngeit ngan sange tang kata tang shi teng pule gene ngoi finga kwa fin bo ya ka mark ga Bible jo fin ga shiti ga beningkong sha u Timothy kalong ga beningkong kalong ga balai ngan sa pule wat na kalong ga basauru kwa fin ngau tho bai gene sho bangan sedang ye gene ga jingai fi ga Jingngeit kene ga don jide ba ga Jingngeit ngang ada ubriu bas ngau tenat pelat iga topik jong ga Jingngeit faith ngala kren wat nang niru men syam snam kumno bangin roy ga Jingngeit ngam tep fidang ikan mau na am tambang ngala dep kren hang ni bangin roy ga Jingngeit bat nang ta shi bon ba ki briu jong blai kla kren ni gane nang ta shi bon ba ki ba tho ki kot jong ki bakin pen hikai ngi kumno bangin roy ga Jingngeit ki la tho e gane bat nang ta shi bon ba ngila kren ni ga Jingngeit naga ktien ga jong blai bat nga iba ga Jingngeit ga de ga kraw palat hagi kmat jong blai. Hallelujah. Kom baga pisa ka kraw haga economy jong ga pertai kom taru ga Jingngeit ka kraw haga economy jong blai haga hima ga bagan zaman sim kani ga spiritual realm ga bangi don vi u Jesus Christ haba Ukraine u Simon ngan ya chua kom ta kana ma fin ngau tho shedong akwa ban pen poi ni ga jikai haga porbo Jesus Christ Ukraine u Simon Petros haga porbo Simon Petros udang kop bahaya u bat ba uang ba lada ki wake him eat show yeme lada ki wake ki thot yeme lada ki wake him tre show yeme ngate ngan e be yeme fikan ma wi kata amen kata ga de jing kren jo Simon Petros Mreu Jesus de ublay ulada tep lupa ba satang ka to ga ni por u Simon Petros un salenio try wala daw kop u Simon Petros ka noga noru yata ga Jingngeit yo try right ka dan ka por ka bo Jesus kren kom ni u Simon wang kom ni wang ko Simon u satan ulawan pan yeme na nga ban kom yeme ban tay yeme kom batayu ko tang ba u Jesus wang ngala duai
Baga Jingngeit Jamaica nam hab no. Hallelujah. Ngalingo iga jingduai jong Jesus Christ. Haga jakabu nong ngala duai Simon Petrus. Ba usai tan unaman bante ya me. Nrai uklam duai gomta. U Jesus duai ba ka Jingngeit jong Simon Petrus kanam hab no. Hallelujah. Kabamot haga jingyat lenti jong ngabat jong pi ban laga sngi. Pilak bani kendo Jingngeit. Fila bani kendo ka jat pa ka jat ka jingem tabangan ni toi pi haki kmat jang ublay bani ka ba fiyo ye ka jing pelat kadang kraw ba finam hab na ka Jingngeit. Hallelujah. Na ta ka daw nga kwa ban krani ka tin ka jang ublay fi ka Jingngeit ka dai ka ba kraw pelat ngong ifi nga ay ka to ka illustration mentan ngong haba ha ka pertai ka ba kan jado kani ka economy jang ka pertai kani ka jingem ka ba kan ja pertai ka ba ngiru ngiem wala dangi dai ka ba kan jaman sim ngidan kam pelat de ka pisa baro ka jingem jang ubreu it revolves around money baro ka telun ka yat ba ka jing wat jang ka pisa ka jing dan kam ka pisa fi nga kwa fini isway gani lada fi dan extra ka pisa haga jakaba fin tet kot tanggawai fi tet no arteli haga jakaba fin tet iga jaka ne iga kali ne iga ai ru tanggawai la ne ka bakham tat re lada fi bon ka pisa fi yo da ka bakham ba ngai fi yo iga ta lada ka longkum ta haga bagan japur thai kat no ga jing koridor lada ngidan extra habang extra ngam kren ni ga jing thau jong ga Jingngeit bangin thau haga rukom thau jong bi thau 10 kilo 8 kilo ngam thau gum tai ga Jingngeit nga kren lada fidan ni ka full assurance of faith kan kraw ga jingem ga bagan jaman sim pin kam yo shibon ia ka bakan jaman sim ga jingem daga pisa fi tiet ia ka bakan jado daga Jingngeit fin yo ia ka bakan jaman sim. Hallelujah. To ngakwa fin yo ia ni wi nga pune mentan naga shiti shagi hebru ka ba utrai wong one dish janjonga. Hallelujah. Ni dani ublai uba khot bet yang bengin one shajan bara bo ong one shajan udah bo pat iga lenti udah bo pat igi kendon wong one daga Jingsngewskhem haga Jingngeit. Hallelujah. Ngakwa ban krani gani ngan bo jingkeli ngakwa fin jubab delade super khat kato kat ne second hato fi donne yaga Jingngeit ka ba fi da Ngewskhem hato fi donne yaga ta ga Jingngeit ka bangan ongi fi da tikna ba fi da let akmat jong ga jaka kentang jong utrai ngan kren ni ga Jingngeit ni ga janmed haga no ru kom pi bat ni ga Jingngeit kata ga ga jingkeli hagi ni ki sngi ngalet shege ni jaka ki ba bon ki bangalai thu epi nga ai daga ni ki illustration bakan shai nga dei unong kren ubakwa ban pin shai ki breu nga shit ai illustration nga ong kum ne ngong pi bat kum no ga Jingngeit to perkat ialah de menta kelihi ya kata ga jingkeli pibat kumno ya ga Jingngeit daga haga nu rukom pibat ya ga Jingngeit ngapani illustration kumne ngong pet uni microphone ubang bat menta lada nga chupen sno ang ni hal lada nga plat no ya ga kti tang hapo sisakan unha pamadan ndre balai une hang ne dai bang bat daga kti jonga trat ka Jingngeit jangiru kamdai ka basu sno alor sun hallelujah kamdai ka basno alor sun ka batang si second kan hap ka Bible ka ito babon ki bahap na ka Jingngeit hagi ski ki bakado de na ta ka daw nga kwa ban kuran ka Jingngeit jangi kamdai ka bakam kai. Hallelujah. Ngiyo no try. Hallelujah. Ka Bible kong ngiyo iga Jingngeit ka ja shitish kinong rom shipau kan nyo ka Jingngeit ka ja daga bang ngisngaw bat ngisngaw yaga ktien jong blay. Hallelujah. To ngam kren kum no piyo iga Jingngeit namar bon na pleng jangi ngilas ngaw to iga ta tenganem kren ru kum no ngin roi iga Jingngeit namar iga ta ngila iga kren nrai ngan keli gani ga jingkeli bat ngan jubab hi mangang daga ni ga jikai bahaga no ga ruko empat da pila yo i ga Jingngeit da fi daga basngau ba daga basngau i ga tian jong play kum no pat pi bat i ga ta ga Jingngeit. Hallelujah. Ngan puli fi na ga shi su Timothy gal nong ga shi baning kong so Timothy ngan puli chwa na gal nong ga balai ngan sawan pat shi gal nong ga baning kong pet bat ngan ga Bible nong balai ga khot ga ba khandai ka Bible ko ang kibabat iya ka jing mayan jang ka Jingngeit pen
bot daga sur bejam ong ke jing mayan jeng ke Jingngeit topet hang ni ke crunch pang ke jing bat trat mentan ngap ni pi bang bat bet trat you new microphone hang ni ke Bible ko ong ki bat ia ke jing mayan jeng ke Jingngeit pi tem ne am ke jing mayan jeng ke Jingngeit ke de ke bakrau palat ke klam ong tang Jingngeit ke ong jing mayan jeng ke Jingngeit amen daga Bible English ko ong the mysteries of faith ke ong kum ta nak ta daw ngan peni fi kendiat so bangan pulelot ia ke ne ke dekat Bible pet yang Pikan mau ne em yu Jesus Christ habo yat aga met but aga do aga por budang don aga bertai unda ikan do igi breu but what igi senran ru but unda yat unda le igi kamba but uyalap igi gospel uhikai nang ta uyat aga jingem aga bertai wi ushe snot nat baban krane gani ngashit lingo ushe snot nat banong pigi beret ga Jingngeit ki senran leite syaong si syaong gumta Pigi beret ke Jingngeit nang ta don pat ki breu ki bapen yo shock you Jesus Christ but udah yo I ke jing crowd jeng ke Jingngeit jeng ki hadu buang wow kat ke ni ke Jingngeit ngaklam lap wat Shillong lejang ngai Jerusalem ro pe u Jisu udah ubas ngau tenat ban kren ye ke Jingngeit hagarukom jeng ke beret ne ke crowd ngakwa fin I ke ta si pangulong oh pigi beret ke Jingngeit sa si pangulong pigi ba crowd ke Jingngeit pite bele wong gum ta nama ka don ke jing mayan ke Jingngeit ngam kwa ba mga ban mapi si pangin red but si pangin crowd ke Jingngeit ngakwa ngin long stable hallelujah kata ke jing kwa jonga bangan hikai ni ke tien ni ke janmen vi ke Bible ngan pule biang ya ke ni ke bangadang dep pule tang shiteng mentan kong ki ba bat ya ke jing mayan je ke Jingngeit vi te pi bat da ke Bible kong pi bat ha ke jing ye tep lam ke bakot hallelujah ke jing ye tep lam ke bakot pure conscience clean conscience ka ongkum ta ka jinge teblam ka bakot ngan puli fi na do na ye ka lenong ka bening kong pet bat ngan naga dekat ka bakat pra bat ka bakat kendai ka Bible kong ye ka ne ka hukum nga IT hame ko Timothy kon jonga Ukraine Paul ye ka ne wang Timothy kon jonga ye ka ne ka secret ye ka ne hukum ngan IT hame kat bakum kita ki jinge to lupa ki balalong men shua shapang jong me badaki men yo yele tma ya kata ka jinge le tma babha hallelujah fitem nam ngabat pi man lagas ngi don naga tma joga Jingngeit da fi realize na fim realize ye kata ngi don be ye tma joga Jingngeit baruang mere ban yele bha ye ne ka tma joga Jingngeit ka de ka jinge le tma babha ka de khat bakat kendai pe ko ong biang bat pet mentan nga pulih ni kong bat mentaru kong bat kong dah ke bat ia ke Jingngeit bat biang ia ke Jingngeit bat ia ke Jingngeit tip lam babha ia ke badon ki bah kila bread no ia ka kila pat leng sepang kata ke Jingngeit habang pulih ke ketien jong bleng pulih ke Jingsngewskhem jo ke bot naman ngat kreni ke ni dei tanggawi ke dau bangakwa ke bening kong ke dei bu blai ni burom baga ketien jong blai kan roi gi sngi bakhadu bat ke balai ke dei ke ni ba manga ban mapi nginem pat leng lano ru sepang ke Jingngeit jengi hallelujah ngam kwa fin pat leng ke Bible parang kong shipwreck their faith ngam kwa ngin pat leng lano ru bat ke Bible ko ong kum ni don ki bala bread no yaka ya ka egi bread mdegi bread ye Jingngeit pule bang ni ke Bible ko ong kila bread no ye ga Jingngeit teblam babha da fi bread no ye ga Jingngeit teblam babha ka don bai ga jing pat leng ga Jingngeit bat fi klam bat trat ye ga Jingngeit hallelujah hi ngai i gi breu ba ki I down da ki la kim sham ye ga ta ka ba ki kwa ga Jingngem namang ye slok breu menagani gi sngi ngadang ye slok ru kat tu ga ni tayo ye we breu ibong ngam ngau tenat shu ban legiseng ngam ngau tenat shu ban pulio Bible ngam so tenat shu ban duai ru ngam balai namar ngila duai slam ong itai kong ngila duai slam ye kata bu blai ude ban jubab ki kwa jingkwa ki don ga jing ang not ngani mi thu ang ni bar ki ong ngila duai slam rei ublai tre ban jubab bar kata ga jing pentut jong ublai ye ga jing jubab vitep ka penlong I be in touch bari yang ngam tresho bat suki ngan dapat bahaya ngai kumbalada lada idon bet kata ka state inang hiar bada ga wegas ngi kan sapoi ga jing pat leng ye ga Jingngeit jongi
ban nga igi breu ki ai dau kumta de na kata dau bo blei jubak na ta dau ngam tre shu igi Jingngeit ngani tu ifi chang wo breu ba crowd palat u ba gerteng Charles Templeton ngam tep dan na fi tep na miuta u Charles Templeton u de u bla yap menta ladang ba klau yap u snam 2001 u de u breu jong blei u ba crowd palat ngapule gawai ga god u ne u de u ba emlang bat u beli Graham nganget you beli Graham via tablet bro. Uni udah breu uba ya tok ki breu haga por jongki. Yang ba ukamla u Charles Templeton ya beli Graham unda yang unda ilap u Charles Templeton kading jong men semakoi katot bat gayar. Ba unda kot IT shikmat dagi hajar ba dagi power jar kiwan IT shikmat unda ilap u Charles Templeton ukam crowd when you beli Graham ru kide si perlok kisi dia sak lang ru. Bada mga pulis pang ni breu bakraw. Pitep aga way ka sngi. Shu kensan utho aga way ka kot ka baong farewell to God. Bo farewell to God pitep ka modiu. Ka try bye ngam tre shu ime. But kadai ka jingling ngok ka bakraw ye ka met jo Chris. Kumno kan ni breu badan ni ka ding jo men sim khoi. Kumno kan ni breu badan ni ka jing ai ba ka jing pen sle jo men sim khoi. Ulet len no ye ka Jingngeit, ulet pat lieng no chipang ka Jingngeit. Vitep ki let keliu. Wadu beli Graham ru ula persangi rabi u ngala pule bahai ka to ka story ka de ka baja shisha. But kadang ka debate apeng jo beli Graham ba Charles Templeton. But uklam la u beli Graham ban convince yo u ba unem bread no ye ka Jingngeit. Vitep na ham dan suwe breu jong blay u bagerteng Lee's trouble ulai interview ya u Charles Templeton ngan itu ya syaban nga pada ulai interview ong balai tem no e Jingngeit ula ai kat tu kat ni teli gedau balai u no re u itu ya gawai gedau wang ngai I sete support third world countries ketika African nations sete ba wang ngai gawai ge breu ge basastang ge sieng ba ge snap ba ngai ba ge bat ila ikon I badang red iba mdan tang ge bam ba ge bam di ge biang ban ai ba ge duai ge ge breu shbeneng ba ong atrai ya rap yang but upet u Charles Templeton ni kata baru ang balai ni play sumar ya kini ke breu but ya kata ke ri Afrika bro kawai but u super kat sa na ke jing start breu but u super kat sa balai play yada fitep dan kom kita ki dau but u ang de na kata ke dau bo play u kempelat ya kata ke jing ja po Afrika na kata dau ngam nget chu bo play de baba Vitep ngan itu ifi don ki priu ki ba ai lala ka jong ka dau wat mangiru let's say ni don lala ka jong ka dau belengim kwa bhai ni ka Jingngeit bat belengi tlot bat belengi that bat belengi ngilong luat bat ngi swai vitep belai kam da day ka dau haga jing study jonga banga pet ye ga jing embreu ye ga jing em ningkong le jong bada banga pet chibon gi breu kham tam mentale be slok jan man la ga sngi gi breu ngapoi perkhat ye ga jing embreu but ngai I ba gi breu ki shu ai dau shapang ga jing hap no je ga Jingngeit rei u amsal Paul ukran shai shu Timothy ki shu ai dau gitu ka jing pat ling shapang ga Jingngeit dai ba gi klambat da ga jing teblam ga bakut hallelujah ngan ong ifi gi ne ga wai ngan da kran tiknaru gi ne na mangala practice ke Jingngeit ban nga inga na process menta ngam ko bangala arrive na bangala long ta manga na process ban I kadon kadai ngan ye tho lupa nang ne balada pinang ban le ye ne ga bangan sei kai menta ga janmet pinyang bet a clear jong ulom jong ga Jingngeit finam long up and down finam long kom to fin long stable ga Jingngeit ngalong iping ani tholupa wala dangam de no tholupa ngada tikna ye gane bala fi nang ye ga ban record ye ga Jingngeit teplam ga ba em kane ga Jingngeit jofi gan long stable bed kat baja ga Jingngeit jofi kamar wan saga ai ka ai ru ga Jingngeit pinam arta ten de le you play hallelujah ta pengan peni fi gane ga wai fi ngong ipi ga Jingngeit ga de ga Jingmayan pinam sngo tholot Kadang kapor bala pom ye ke Jingngeit ngan itu la jong ke Jingngeit hawai kapor bangadang dan apreng juga medication ngadang di dawai namar ngayo ke jingpang ke bala dai ban yap ngaju itu nang ne nganem repeat show namang di dawai kumba khat arbanai klemes shisngiru
Ngadan stang ke siang baga snap mangaru. War gini gi rengap kila Paulus ado ngam internet show ngada pe jela de ga yet kmi. But ngani tu ipi ngadan haga process but jong ke jing di dawai but ngadan preng jong ke jing bamlong ngaga met ngadan ke jing pang ga bama do kata kata. Kabla de ban do wat de ke jing em rei ai ngoi ubleu pelat jenga. To. Haga ta ka por ngasngap iwe ubleu jong bleu bagerta craflo dollar. Last lamba gani. Ngasngap ba Ukraine Jepang ke Jingngeit. Para ba Ukraine Jepang ke Jingngeit. Wang kumni, wang pitep balay David uhaban yat ye ke Jingem. Day na daw ba balay train ye uba ka wegas ngi usapan lang sa emu. But kataga katin kamat ye ni ka dono janga. Ukraine tang si sentence. Tamba kataga katin kamat ye ni ka dono janga. But agataga ngi pitep karung kum nore ke Jingngeit ka dono janga. Ngada tikinaru baladanga bread itu ka dawai ngana mlelesho. Bangada tikin ako try me penyat yang agalenti ke ba dai ba me pelong se magoi ke singi. But kamat ye ni ke dono jangabi. But ngada syukran ba ngada ha clear lom jaga Jingngeit. Rega way ke singi pat dan ke way ke jingja bang le sim dawai le de bang pang bniat ngayang lan ang tu klinik ba pang bniat ang tu bat ngale sim dawai bat ngakum sengap lorni ye ke jing tu khana jogi breu bat ki tu khana sepang kata utau knyang jingpang ubami kata ke por ye ki breu bat ubara sngau knying ngado ta ubas ngau shirkai bat jing ji sang ngam dai ban sengap lorni tamangam te balai ngale kum sengap ye kata ke jing tu khana ki klami tu khana yang Bana kom skap, bakadan kejing skosher kai ya takapor. Ndai pitem na mga de ubreu ba persang ban practice ba ye presence of blay. Nga duai ya banga dan nga shonkali, nga yat nga kren ba you blay nga kwa ban practice ye presence of blay. But hang taru nga dang sngo khlo ba nga daong na preng ju gini gi ba yang lain hang nete de tang mga mat baduai. Banga da sngo khlo yi gata. But ublay uyo i gata, ba nga yo jingsneng. But ngada snow kop haga bakin zaman siem ba haga basya pom dan bayi. Bang dita mangai maru bakam Jingngeit ang ni. Mangalay snow di katin kabagi brejong blagi ay kalamat di ka dot jonga kalapom ngalayo kata di Jingngeit. Raya ta kasngi syukum no nga snow kumba labit lang to kunyang nga sutru sini bakla sedang kata nga kelarung ga jimut berkat ka sedang kata bat ki ong lada fisyong marsenda bat ki breu ki badan yo tau kunyang kan bet tang apo si second yung wat finda syong bos taksi ru kan bet nga ta kasngi nga meet na klinik nga dapet da taksi ga bam don breu. Nama kelarung kita ke siap ting po jonga. Bi sipang ngelakop bangadan ke Jingngeit setai, tambah tang sipor ngelahir setai kata ke Jingngeit. Bar ngaklem long stable, bar ngasa skau tu plang balai ngilong kum ni. Lesi mabiru pilong kum ta dan ke ski ke ba finong ke Jingyap ru kam lelai kan dawan rum lelai. Redon ke por ke ba fiteng tang sudung nang ni kendiat, tang susuk nang ni kendiat bila berkat dan ke besneu. Balai ngilong kom ta ngani tu ipi dai baga Jingngeit ke doni ke jingmayan but dai bangi de ban bat ye ke Jingngeit jungi haga Jingngeit teplam ke bakut. Hallelujah. Pure conscience. Plate bat ngani ke kam ke apostle ke nong ba arpulai ba arpusau. Ngan peni ipi uni ubreu jong blai ba kraw palat u apostle Paul. Ngalingo api ke ni habang pulie ke Bible ngasu pulie kom tu tambah ka syat jimot dau mensiem bakut nganget jiga ta ban ngalingo Bawa apostle Paul ule bahaya gani ngan puliswan na galenong ga baar pulai ki kam ki apostle ka Bible ka ong kumni ka Bible ka ong ti Paul haba ula kami shan hagata ka dorbar ula ong ko ki para ngalayat bet aga Jingngeit tiplem babha hakmat jong play hado kani kasngi. Hallelujah. Ngan pulis sa next chapter kani kalenong ka baar pusaw dekat ka bakatan real. Jadi ka Bible ka ong kumni uri apostle Paul hi bo ong igani wang hakani hiru ngalapin melin yalade ong ban ngada ka surga bajam ong ka jing pen melin yalade. To ka Bible ka ong apostle Paul wang hakani hiru ngalapin melin yalade ban yo klem dapot ya ka Jingngeit tiplam ka ba klem pentot shau play but shagi breu. Hallelujah. Finda pulia ka Bible pareng ka ong I have practiced to live a life void of the bad conscience ka ong kumta before God and man.
hakmat jong ubleiru bat hakmat jong gibriru bat ngasang ngau plan ka secret jong apostle Paul balai ulai crowd na ki way pat ki apostle balai ulai taught what in the New Testament 1/3 of the New Testament udai apostle Paul ubat balai ulai crowd kan ni ngalai ngai ga jingja ka ba kalong extreme ru uneu du brio ubadan naga anointing ka ba crowd palat ngan sakren ni ga anointing ka don jing dai ban ni kam chibet udan naga jing pen sle jong men sem ba khoi ka ba crowd hadu ba ki brio ki shet let pen ki sushem tang daga rumal ba daga jan ki pendai naga ngap jong apostle Paul bar ki let pendai ki brio ki ba pang ki yo kya ki pendai ki brio ki badan ksot ki kenria ngalingo iga jing crowd jong apostle Paul vite pinda wat ba iga Bible wala daw ong ngaday mga ubaham duway talit ngaday mga ubaham minot ukop iga taw apostle Paul ngani tu ipi wat ka jing minot jing duway talit nya ka ba kumno ru la daw la ru nrai kam da day ka tabu udan iga Jingngeit ka ba crowd udan iga Jingngeit ka belong stable dai namar ba ula riko iga Jingngeit teblam akmat jong play ba akmat jong gibril Yo ko apini i kata. Dan ki brio ki ba duai sa. Nado nang step edo de mid ki duai bet ngai ngo yu blai kata ka jat jingim. Dan ki brio ki ba pulisa i ka tien jong blai. Ye ka taru ngai ngo yu blai maka de ka don kam. Dan ki brio ki ba nang ban rai, bar ki ba nang ban worship ban tem ban rai. Wat ki bam nang tem ru ki worship ki bam nang bam de don rendang ban rai ru ki worship. Ye ka ta ngai ngo yu blai. Rai fitep da komro pi bat ye ka Jingngeit. Pimbat daga jing nang ruai nang ni nang tu Pimbat daga jing la pule ga Bible wala daga don kam. Pimla daga jing minat daga jing duai wala daga daga don kam. Pimbat iga Jingngeit di kita. Pibat iga Jingngeit daga Jingngeit teblam ga bakhoi. Hallelujah. Wiki brio mentangan sukren bet mga oi fi galong simple gani tamaga daga balong serious ga mat jong play. Teng ngisem sting iga Jingngeit teblam. Ngisem sting ngas ngau tenat di weu brio ubadan jidai baru play udah presiden ubarem jong Amerika ubarteng Abraham Lincoln uni ngapuli ga kot jong agawe ga sngi ngai ibo tho igawe ga jing tho ka bangas ngau tenat palan ngau dan jidai baru play uni udah Kristan udah em kelumar udah presiden jong Ri Amerika agawe ga sngi uang adang le syong bar ga cabinet ga jong bani kren chapang ki policy na mata ga ri jong ga ri kategori Amerika bar uang kadan ga jing penshai no play kumno bangan penya ga negeri dan ki nongrem na gaktian jong play kumno bangan tap apa ke constitution jong Ri Amerika vitep ngapuli ta ga kot nga ngau tenat ga jing kren jong ngan sa penwan jong gaktian jong play ba fini i ga ta baru ong kum ni haga por banga ong le i ga ta penmi policy betamai baro ki cabinet minister jong baro ki le persha bar kita kren dom ru kyong la mele ga ni ngitengin ken tat no eme nginem support chu but ka jing snow si ye ugolong hadu ga ta ule chieng uduai dau duai wang atrai ngan le komno la dang le ye kene ga ba me ong ga do lut jonga ngan sado i gi paralok pitep ublai ukran komno yo uang kum ni medang la bado iau neu paralok ubasupok na medang la bado igi paralok ibe sebar na baru uang haga conscience jong akam sha daleleru ngai i gani gawai vi ka Jingngeit tip lam nei kadai ka kenja mechanism ngamdan kentin kasi banbo kadai ka kenja atiar ka ba ublai ubo yang aba di pi ba unpau ye ka Jingngem jong ka bashisha jong ka Jinglong mensim hallelujah vi ka Jingngeit tip lam ka long kum ni pila ban tok igi weiru bat ban penkesan baka taga ba pile mapi kadai baka eru ka ega ba pile mapi kadai pila ban convince lot igi breu baro bagadai nrai la da hapo ka do nut jong pi gadan ka Jingle persha no men semba khon pinem yo tia daleleru baru Abraham Lincoln wong igi ni wong ba ngadang la bangaria une ubashapo kane ga Jingngeit teblam ga baem ngani to ipi ya ga Jingngeit teblam ga baem ubleu ai gi breu baro wat gi bampat priang utra Jesus Christ na ta daw la da pipet gi kam gi besneu wat gi bam priang utra ru kitep ban peniak breu ga de besneu kadang ga Jingngeit teblam ga bam sha re la da mangama pile ngila priang utra Jesus Christ ngila dani men semba khoj kano tam ngi de ban rikoj ya ga Jingngeit teblam ga baem amen
to ngan pen EP nang ni ngelayat katukan ni katukan introduction no kwa apa fini balai u apostle Paul u record ado kata ia ka jitip lam ga bakhoj bar ga em khmat jong balai kata ga jingkli ngan pen EP na ga ne ga wai ga lenong jong ka shitiu Paul chi Timothy kalenong ga basau puli bang bat ngai ga tu ga ju hi ka shitiu apostle Paul ka beningkong chu Timothy kalenong ga basau ngan sedang arlai tu lagi point ban ngan sepen EP ya ka ketien ke jong play ke Bible ko angkum ni ke shiti bening kong chu Timothy ke lenong ke basau ke Bible ko ang henrei umen sim uda ong shai ba ka ya ke bakhado inde mangi menta dan ki ban sahab no na ke Jingngeit da ka pensha skor hakimen sim bersyukur pada ke Jingngeit jong ki ksoi daga jingle arsap ki brio ki bakren lam ler bala thang sau ya ga jinge tip lam junkie kom da unar sau na kwa fin pen bot ban nga ong la thang sau ya ga jinge tip lam junkie kom da unar sau pe Ukraine Timothy wang ba umen sim Ukraine shai ba ki sngi ki ya ki bakhado kane ga jingem ga banga em mga ban mapi kani ga ya ga bakhado wang ga ya ga bakhado kin sabon ba ki ban hap no na ga Jingngeit ban nga duwai ba mga ban fi ngenam hap da lelei ro ban wang ki ski bakhado bon ki ban hap na ga Jingngeit kin sa pensha skor ye ki mensim ba syukor wat ki ksoj ka ongkum ta bon te ki ba hap syata menta fitep na ga ai ga dau kong dei na ga ni ga dau na mar la thang sau ya ga Jingngeit tep lem jongki kom dau nar sau kadai ka balong simple na mga bae. Ngan kren be kung bagalong na magkakta palat iga dono janga. Nga kren iga ni ngala duway nga try ngan kren nga nay kren. Tama nga suto tang gaway. Babagakta yang nga persyang ban practice sa jingim nga kwa bang ngilang baro ngine practice lang. Amen. Maka dia jing pen melin. But hang ni ga Bible ko ong latang narsau. Hang ni nga shit kren ni nga shit ongum ni. Bahawa blay uang yu paro ba dia Moses. Uang Moses kelai pelat ite gi kon jonga na Ri-Egypt na ka jing sensar jong paro. Baru uangan tangbangan pen ba ya ga dok no jong paro. Ngaku apin yo igata. Dan ki brio ki ong kumno kumta. Ude u blay hi u ba pen ya ga dok no jong paro. Kiang isngau senai uparo namar ukram don lat na lade but ude ublay hi ubapen ga don no jong u but ki keno ublay henrengan peni pi mdai ba ublay upen ga don no jong paro ublay ulade bio ilupa ba ga jingetip lam jong paro mankat ba ublay ukuran uparo saila namar ngan pule pi nganem pule ma banga kumangan pule ngan pri pi na gtin jo blai daga banga syukran ngai isi bonba ki breu ki bamdai sega top jo blai ki bamdai ki kon Israel ki dan ki em pindah pule ga Bible ki budan syatai sega liang persya jo blai ya kita ublai ujukran barovor but what you paro ublai ukran But ka Bible kong ublay wangan pen ga dono jong paro rengan ne thoipi kamdai ba ublay pen ga dono jong paro ublay manlagasngi Ukraine paro tangba ka jing dono jong paro ka penlong ubon saila ngani thoipi mankat ba pi ai ga jing bam ko ngo jong pi ye ga jingken tu jong ublay mankat ba pi saila ye ga jingken tu jong men semakot kata anang thang narsau ye ga jing teblam jong pi Aku afin syashkor bahai kata. What you ailat iga jingem jongpi. Ba fin le persya iga kata kabau play Ukraine baru ang ipi fin le. Aman. Lada wong le shule abad. Lada wong nai le te nai le. Lada wong pule Bible tisu pule abad. Da wong le jeseng tisu le abad jeseng. Da wong map tisu map abad. Tapi mong ga noro la da wang map ye ki la ni kilet pan map na ki shule ba ye gata namar mankat ka bang pen ye ga donot kata kat bang nang jam se ga jing bam ko ngo kata la nang thang nar saw ye ga jing teblem jongi bat kat nang thang nar saw kat nang thang nar saw pin lap ba ga we ga sngi kan be tenen
ก็ดอนดบัดพิมพ์ยอสงาช่วยก็จิงครันจงเบลย์งั้นสงาก็แม่นไปพิดามันเนี่ย elite worship ฮับแดงจงก็ถูกจิงไรก็บอก sweet anointing of the Holy Spirit อีองบัดดอนนับแดงจงพีกิบลาก็ดอนดพิมพ์ยอสงาช่วยก็จิงขตาจงอุตรายงั้นก็แม่นนี่ก็ตาไม่ได้แบบพี่ดอนดงั้นก็แม่นมากันก็ connection มากันก็ message Donna preng jong ni ngim da sut nyau than ni kata jing kan tu jong men sim ko bar ngi yat la ga yat namar pite belai namar lahi kai palat chpang ga jing ai bam lei te namar badan jing ai ngai kan nga chit kiu jim bitarang ne hi nga chit perkhat bai kata bala hi kai palat i ga jing ai ngi sngo kumba wat la dangi la ngi le persha i ga jing tip lam ru kam lei ngan ong pi ka lei Nga skau tu nak diwe beri jong belai bu Ukraine uang kum ni. Ka problem jong ni mentah jong ka met jong Ukris. Mdai bagi hikai baklai ke jing ai. Sengap mak. Mdai bagi hikai baklai ke jing ai. Mdai bagi pen kelas new ye ke jing ai. Mdai bagi hikai ye ke hyper grace. Kata kam dai ka problem yang ni. Pitep ka problem yang ni ke dai. Kadai balatang narsau ye ke jing etep lam jong ni. Nama lalu kita ni kejing tip lem ke berkot, wai ban hikai baklai pi, penem pensyak skor ye kejing syukar ang ke Bible. Bangan peni pi na ke Bible. Pleng balai haban rekod ye kejing tip lem ke berim. Namar baman kat bapilek bam sut nyau ye kata ke balai Ukraine. Haga jingem ke baman lagi sengi, Jingsngewskhem. Haga jaga troy jaga pulih, hayawahat hang no pidan. Wat Jingsngewskhem, wat Jingsngewskhem. Katahi ke bau belai uang le tisu pen kok ngo be kata haleluya markat ba pinang pen kok ngo kandan kan ni ke jinglong soft ha spirit jofi pilong sensitive but fin seyok ngau yu men sim bu ko je bau kran ngan sakran ni kata so jipang ka point number 1 janga ka de ni na mga IG kai ni ke janmit balai hab ban record ye ke jingete blam namar bagadon jingdai bat ke jing thang narsau ye ga donut ke jongi bat ye ga jingte blam hado balada ngi ye ga medyap lada pitap ye ga medyap kanem respond chu nama kalayap bat kadon kapor kabau paru upen ujudas ude ujisu kam dai bu de kan san ujisu suki lanang thang narsau dai hangta film saliawat ban de ujisu ro na taga dawan oi pi le bha ye ka be dai bat ka jinge tip lam ka ba khoi le bha bat ka jinge dai bat ka pure conscience ngan pini fi ka point number 2 balai ha ban record ye ka jinge tip lam ka ba khoi balai ha ban ri ye ka ne ka pure conscience ha ka jinge dai bat ka Jingngeit ka point number 2 ka dai na ka shiti siginong rom gal nang ba kandai Pleban ngan naga shiti shakinong rom kalunong ga bakandai ngan puli fi naga dekat ga beningkong. Ke Bible ko ongkum ni nga kren ye ga bashisha ha ukres ong Apostle Paul. Ngam lam ler ken. Nama ga jingetip lem jonga pe Ukraine ni ga jingetip lem. Uang ga jingetip lem jonga kadaya flashai ringkat. Kadaya flashai ringkat ha umen sem bakot. Vi ka jinge tip lam ka don jinge dai baru men sem khoj nga ka ni ka de ka pen pat ye ka don no jonga pe ngan peni vi ha ru kom ka ba fin sngau tho ba vi umen sem khoj ude uba kran yangi amen ude uba kwa ban kran yangi man la ga por tang ba ngi klam yo sngau pa de ka sur jong men sem khoj Ngim yo sngau ye ke jingelam jong men sim khoj. Fitep ne em ka jingkran jong men sim khoj ka don jinge dai bar ka jinge tep lam ngakwa banganda kli fi ni ka por ka nongot na preng jong pi pilayo sngau ye ka sur jong men sim khoj. Bon na preng jong pi fi nem rakti ngalaju kli gnis ki jeseng ki babon ki bangalet don be tang we ar lai saungot ki ban ong ngalayo sngau ye ka sur jong men sim khoj. Banda kli pi yo sngau ne ma lagasngi ki mnot ban jubab wat mangaru i ka tangam not ban jubab na ta daw nga ong iping adon naga process menta ngan peni ktien ga jong play ka Bible ko ong umen sim ko Ukraine ngi nga kwa pinyo kumne da fi sngau tho ne pim sngau tho ye ga sor jong men sim ko ru nga kwa fin sngau tho ye ga ne umen sim ko Ukraine haga jinge tip lam jong abar jong pi hallelujah da fi kwa ban tip ka e ga sor jong men sim ko Ukraine kom no shu tip ye ga to ga bau kentu na po
Bau ang wat le egato lani ya chatu lani na ya chatu kato gade ga sorjo men sem khoi ka don jing dai bat ga jing pen sle nganong ye fi na puli na ga Bible na ga Old Testament na ga kitab Testament ga berim Finda puli na ka badai batu Samuel ka kitab ka jong Samuel kalau nong ka ningkong ka dekat ka ba arfu sau ngacet ngau tena dia ga story ngalaju kren dia ga story ka Bible ka ongkum ni finda puli na ka kitab ka ningkong Samuel kalau nong ka ba arfu sau ngan puli pitang na ka dekat ka ba sau bat ka besan ka Bible ka ongkum ni teki rangba jong David kila ong hau hakmi agani ga sngi bau try ula ong hamesha pang jongka hakmi ngan IT yo nong jong me hake kti jong me ba men yo le ya u kat ba me ibet teu David ula yang bat ula otno ye ga bere ye ga ta remyang jan kata ga barandi ga jong sol bat hadien kata ka donod u David kala dong ya u bat namar ba ula otno ye ga remyang barandi jong sol ko afin yo ye ga background jong ga story so bangan ai ga point ngalingo yu David fi Mau David udah beri jong beli berkrau pelat. Baga story jong ni ga background story gede gumne. Bau David usap tong au Saul. Bau Saul ubat ban peniap yu David. Baga dong ga jing pat yap. Bat u pat yap bat lagi sipai. Wan u Saul na den. Bat u be. Bat kapoy ga ni ga benta ga bau uri akrem. Kita nak jaga kabalong lom, kabalong krem gumto, bar ure angta. Wan usol baga Bible kong udang res usim sol. Bar kini ki sipai ki jong u David kiong hagani kapor me yo lat ban peniap no usol, mau te umut ban peniap ye me. Bar kiong hani peniap no usol. Bar u David u let haga jaga kabau udan usol. Nrai u klem peniap namar bu usol do nege jimpen sle. But uat tang ye ga frog ne ga barandi ga jankop jong sol uat kendiat but ga Bible ko ong ura ulet chite selor lom u pertanang te na lor lom uang ya u sol ko pa jonga kus im jonga pet ngalayo ban peniap ye men ring klem peniap nga at tang ye ga barandi but u sol uang ko David u kon jonga ngatip pemedai si shau beriu jong play melayo ban peniap yang rai meklam peniap baru soal u ai ga jinge to lupa wong men sayo sin Charlotte ye ri Israel bro away bat ngani to ipi u soal ga Bible ko ong u David ga Bible ko ong la dungak ia ga men sem ba de ga do no jong David ngas kau tanah daga Bible English kong his conscience is stricken kong kumta ladungak ia gani ke conscience ia gani ke jingetep lem jong David ngapitep ngalengo ia gani balai ulet yamu David balai ulet sngosi haba usuat tang ia ka janje uklam peniap usol nganget piyo igata uklam peniap breu usuat tang ia ka jan roi ka Bible kong la dungak ia ka dono jong David pitem nam u David u krau balai de ha por ba ule wat tang ia ka beret ero kana don ka jingpen kendo uyam hallelujah dan ka jingpen kendo udai u breu u bayang bai benong atrai map inga baru yat kumta baru krau ka jingetep lem ni teng nyong ye ka baret ero ye ka ba malu malakum to nyong mlele daps to ya la yan u blai ukran tamam mlele ya la yan rai pin pet bhai ga jingem ga jong David u David wat ye ka baret tamru ka dan bai ga jingdung ngak ye ga don ho jong ngan pin I fi ga point ga bai de bo men sem ba khoi ngi sit kran bhai ye ga jingpen sle ka ba ngi pan no men sem ba khoi Ni Ri-Bhoi sipang anointing of the Holy Spirit. Ni dua yang angade way ni gibreu ubang apan daki pausin ni gijimpen sle. Daki spasin ngapan ni gijimpen sle. Ngan penifi naga Bible baga jingpen sle kadon jingedai bar ga jingetep lam ga bakhot. Amen. Kadon jingedai ga bajan na do kata finda pule ga story jang Samson de breu bakrau. Bat ngisit kren nang ni ban peni ga jing krau ju Samson. So puli na ga kitab jing nong bishar kal nong ba khat lai, khat sao, khat san kan riu. Ga itu ga story ju Samson. Ngisit kren ni kena samlai ga ni. Ngisit kwa ga jing pensle. Ngi kwa ga ga anointing ju men semba khoi. Pitem nam kum no ban ri ya ga jing pensle ju men semba khoi. Ngi ri da ga jing tep lam ga ba khoi.
Peni pi naga jingem jong Samson. U Samson ngalengo. Namar balai fitep udah ubreu balak dap don lupa ka plan nado ka po jong ka kemi. Udah ni ka kemi ka ba kam don kon ka lingki. Baru belai Ukraine yo manua ba ye ga lok jong u ki kemi ki pa jong Samson ki u belai won pen pau na angel wang ba me ngatip mem don kon tamangan ikon namar balai ngakwa ban pelat iki Filistia iki kon Israel naga kti jong ki Filistia baru angan ayu kon udah u Samson baru wang kom no vitep une ukpa ulai keli ubagertang manua ukli no blai wangan le kom no une kon wat kani ka kemi jong Samson ru ka keli ka ngin le kom no une kon kat bagadang pon naga kepo vitep angel wang kom no you Samson mbet bandi daga kiat lemne daga wine mbet ban pendai ga bajabo mbet ban pendai ga ne ga basang bat mbet ban pendai daga serti wat ye ga ne ga snyo kli jong u umlang ban ki ye ga tangi tep na do jeseng kena bamlang ban ki na ma ga bor ga da na snyo bar ga jingpen sle jong men semba ko ga da na ga jingem ka jong u Samson Para ba finda puli bahai gato wala dangi ang bu Samson udah ubreu bakrau ngarung ang udah bakrau ndrai ngai I baka jingem jong u bat ka karakter jong u kadai ga baling krang na takadawngan kran kam igane ka jingem jong Samson wala dan adu ka po jang ka kemi wala dan ga jingpen sle ka Bible kong umen siam jo try uki joru Samson man kar bu yat ka ang siang bu umen siam jo try uki jor ka jingpen sle ka dan apo jong u But uyat be baga jimpens le. Tangba uklem sweet nyaw. Ye ka ba ublay ukran. Ling ba kikime kikpa. Haka we ka ski ka Bible ka ang bu Samson. Usu ang kan sani ka kime ba di ukpa. Ngala itinat ye ka we ka breu ka berana Philistia. Bar nga kwa abangan ye thaw bat ka. Bar ki kon bar ki kime kikpa ki ang ya yo Samson ubreu kon. Ki ang balay mdan breu si na laga jong ka yeng. Mdan breu si na laga jong ka kinhon. Ba me da kwa le yo ye ga breu me le itnat ye ga tai ga ba kinja pertai ba uni wang be MTM ngala itnat pelat nga kwa fin penet ho bar kani nga I bagi don kina sam lagi bolong kum ta menta kimi kpa kim hon kila pen I ye ga daw ta ba kyom be ngiting ila mon be but ngani thui pi u Samson uling krang hang ta ba ulet ba ga Bible kong ha ga we ga sngi u yat ye ga lenti ba u peniap yu sing Badu peniap useng nama kawan ke jingpen sle usutar gembatar ye belangi beret. Badu peniap useng undawan pai sibet upet useng nama kadang ke mediap pindah pulih bahai ki nazar nama Samson udah nazar Nazarite kimsha ban kata ye ke kenjabayap kimsha. Badu ulet bet Klaim da perkat you blay, klaim da perkat ye ke jing sneng jing peni jing ki kimegi pa, ulet ukta ye ke to ke mediap jong useng, usem ye ke to ke shikiau jong ka ngap ke Bible kong, usem ye ke to ke shikiau jong ka ngap. But ubam na ke to ke bajabo ubam upendai, salyar Samson, salyar. Ubam bet ngaling-ngalingo fite belai umdai tang bo ubam melade bo ukta ye ke bajabo u ai ki kimegi paru kiru ki ubam lang. But kia bam lang. But sa si pangpat finda pulis show ega Bible gong ulale tia sebagai nuti. But udan nega jinglong ke bam itenan da perkat udah breu. Udan jingpen sle, udan sim jong bleu baki jor hau, udan nega borba tangba ju perkat ega nega jingete blam. Ule pershabat ega bau bleu kentu, ule pershabat ega jingsneng jogi kemegi kepa. Baru yat unu Samson, uyat bet. Open kelumar. Baru yat, baru kawai kesngi itu short in the story. Ka Delilah ka od ya ka khot igi breu bagian ki ya usnyo jong u fite beta ka story. Ulet poi se ka Delilah ka ki. Nda ki ka Bible ka ong unang mot ban peniap igi Filistia ka bau ju peniap namar baro sigato usule kai igi breu. Watang daga krung jong ka wei ka merat ru ula peniap adu lai pau sao pau ngot gi breu. Adu ka tau don bor. Ka Bible ka ong ha ka por Kaba udang mut bani let ma bagi Filistia unang mut bedang don bor. Taba umtep baladab syaki namar ka ling ka jingling krang juga jingim. Haga por kaba umut ban let peniap biang ige Filistia. Ka Bible ka ong ada ngomai kini. Kong he did not know that God had left him. Uklem tep bau blai ula no eu.
But undalet ulap ba pleng klem don bor chu mla chu bani kon. But mla chu bani kon shano gatu kabaka bor chu men sem ko kabashit wan man la ka bor shano gadon. But ulap ba mnan bor chu. Baga Bible ko ang late igi kjat jong u but igi kti. But mday tang kata ngada ngau shir kai igi ni gawai. Baga Bible ko ang laklong laklau igi ni gi pelok mat jong u but uklem imat chu. Ngas ngau shir kai igi kata. Kum nau ni ubreu budan igi jing pen sle nado ga kpo jang ga keme. Kum nau ni budan jing dai bet but umen sim wan bay men sim man la ga por ga jing em jong u. But uyat but umen sim ba koi. Kum nau ni ulek pai hado ga kap bo sha klau wat igi kman ro. Ngai i ga jing em jong Samson pleng ka jing em jong ga jing pen sle ngan kran e gane. Ka jing em ga ba fi kwa jing pen sle kwa jing pen sle ai ngo yu play ga ta mdai ba ong dan kam jing pen sle ngini pan ni ga jing pen sle ngini rwai shpang ga jing pen sle but u play ru un ai ga jing pen sle tanga wai la da phim yo ilupa ba ye ga jing pen sle ga ba fi pan la da phim nang ban record da ga jing tip lem ga ba em wat igi kmat ru pin cha klau pinam dan shu ga jing i ga ba gan jaman sem ka e ga ne But hapan yalam sendan dau kena alat ko ang Bible pareng dau kena samla u yalam yo Samson. Wo Samson u haban kerpan wang pentebai pentuat igitu ki payah tu ka temple tu ka hall wang pentuat ulang ka entertainment. Fitep ka jing pen sle kabam don ye ka jing record ye ka jing tip lem ka ba em kan sakala long entertainment ye no re no. But u Samson ngas ngau komentar ini gawai baga Bible kong ulami biang sunyo jong u but ula duai biang hau play baru ang try map ye jing duna jonga sashi sien try ai biang ye bor but nga i ga jing bha jong play bawang me pan biang ngan ai hallelujah utau de play jongi ngam pen ram ban ong i pi kal me Ri-Bhoi ga jing teblem am wat ladangi bakla ga jing teblem ro ngi dani u play bangi pan map ngau try pen ko yengi try pen ko ye ga jing teblem ga em trying a kwa banyo biang ye jing pen sle baru play un ai biang yu Samson hallelujah un ai biang ye nga ba de fi but ga Bible ko ong ula pen klem me to ga yeng but ki yap sibon ba ki breu upen yap breu khambon ga jing yap ban ga jing em nga i ga ni ngi klem yap ngidang don ye ga jing em ga bangi la ban ya ma la ga sngi ngi don ye ga jing pen sle ga bangi pan ba ga bo bleu ai ngakwa pin le bhai ga ni ga jing tip lam ga ba khoi nai ling krang ga jing ya len ti jong pi nga skau si ga ni ga wai bangai I aga ni ga election ga badang shudap nga I ba wat ki brio ki ba long hakmat ga jing shakri ru ngi jan ye shong shit shato pat ga character jong I ka hap amadan ngan ong la ko ong I ga ta da ga jing ngau red pan ngam de ba kren he ino Teng you don't get character. Kabam don't you day, but get jing pen slap, but get jing cut. The Bible kong live a life worthy of your calling. Emi get jing em kabadon, but kabada day hawk, but get to get jing cut, but get jing pen slap. Pinem hawk come no day, but piri court, you get jing tip lamp, kaba em makamat show play. But about no about play, pin can do. You got that if you haven't let what you try. Hallelujah. Pen bet ye laga jing tip lam ga ba khoi dai hangta bangi bat ye ga Jingngeit bak bat trat ga jing em jongi ngan pen I fi na ga to ga banga pule men na sedang do ka shiti ji ge Hebrew kal nong ga ba khandai bat kal nong ga ba shipau ka shiti ji ge Hebrew ga kran bang ga jing tip lam ka Bible ko ong kum ne ngan pule fi na ka le nong ga ba khandai ga de khat ga ba khandai ka Bible ko ong kong ka ba long ka parshi hadu ka ayam ga ba menta Habala aingo iga jing aingo ru, but ye kata ga jing kenya kabam la ban penjanai, ye ga jing ye tip lam jong tau ba mani, kata ga de yengi. Kong menshwa haga por menshwa, Old Testament. Shwa jong Jesus Christ, haga por menshwa ki ai jing kenya de ki marat. Kita ni ga snam marat, but ga Bible kong katu ga snam kamla ban penjanai, ye ga jing ye tip lam jong ki breu. Kat ba fin da police report na dekat ke berkat sau kong pat sepang ke senam jong Jisu kong kat no tam ke senam jong Jisu Christ bada men sembam jukut uda aingo yela de klem jing duna khmat jong blai kan pen coach pen bot ban nga ong kan pen coach
ia ka Jingngeit tep lem jong pi na ki Jingleh bayap ia ka ban Shakri yo blai baem ngai ka ni ka wei ka singi ngadang pule ngai i ka ni ublai kwa bangin Syiemlieh jeseng gumne wala ka don kam ka jeseng ka jing kwa jong blai ka dei bun penyeng ia ka met ka ba itnat ka met jong Chris ukwa ban penyeng ia ka jing Shakri ka ba em mdai ka bayap ukwa ban pen itnat ia ka jing Shakri blai jongi namar si bon ba ti ki banget i ki wei pat ki blai tau si bon ba ki Jingngeit ki dan ka pertai u blai ukwa ban pen per ba ka jing Shakri blai jongi ya u blai ba em u Jesus Christ kan dai ka ba kham itnat ban ki te ki wei pat yo i kata apa fiwan jeseng mdadaya tang ba fiwan jeseng yo i ba fidan benta ban peniang i jing Shakri ka ba itnat Pidon benta ngakran ni ketin jong play. Mdai banga syukuran. Ngadon benta ban penyang ye ke Jing Shakri ke jong play baem ka ba itnat. Baka mat jong Chris kadai ban itnat. U play kwa ye kata baru ang kumlo pin poi ke Jing itnat jong ke Jing Shakri play. Uang don ke senam jong Jesus Christ. Hallelujah. Ngakran aduk menele se pidon don pernah join video mensem. Ani video mensem ye ke message. Dengan ong yapi ngakwa pinyo mensem na gani dekat. Kong ba ngidan ya uling do overcrow gato banga pule mena. Ngidan ya uling do overcrow gal nang ba sipau arpuar. Ngidan ya uling do overcrow. But ngidan ru ia kata ka Jingsngewskhem ga Jingngeit. Balasan red ia ka donut jonga ba jongi. Na ka Jingngeit tep lem besneu. But la sat ru ia ka met jongi da ka ga bakut. Hallelujah. Kata ka ga jingkwa jong blai. Ngakwa pini i gani. Man laga singi ba fiat marsen kedang step na batia. Yo i ba blai ukwa ban le ba ka ba itnat ya ka jingem jong pi ya ka ying jong pi ya ka jaka ba pidan ba de ka jing Shakri jong pi. Ukwa ban le ba ka ba itnat tang ba ukwa bangin simkya ya ka Jingngeit tep lem ka ba ko ya ka ma jong blai nai pen ya ka ba blai ukuran na ka donut jong pi le bet ya ka ta namara ba pi le ba pi kongo ya ka ba blai ukuran tep ka snam jong Jesus Christ ka don ya ka ban sat ya ka ni ka Jingngeit tep lem namar man la ka singi le ya ka Jingleh ka ba yap ong ni kata kalong automatically hingi kam na dai bangi da kwa ban le ya ka Jingleh ka ba sneu am ngi su kalong la kalong hi namang i em ka pertai ka ba pop ngi su kom perkhat ka ba sneu ngi su kom pusan ni ka ba mdai ka ba persha blai teng le ka lenti bar ka jing em ngi kom le persha yu blai ki don ki Jingleh ki ba yap ki ba sno yangi rai ango bangi don ya ka snam ka jong trajung yu Jesus Christ ka bala senret yangi kan penkot yangi naga Jingngeit tep lem ka ba em. Hallelujah. Ngakwa ban khot ka worship team sya khamat ani ka khlemat so bangan penkot ani ka jingkran ngam tep ado ka no fin ngau tho ani ka jingkran lani fila ban ngau tho khamba ban ani ka bangakwa ngakran mangaru menta ka janmet re tangga wai ngakwa pinyo ka Bible ko ong kumne bagi sngi ba khaddo si bon ba kin sahab no naga Jingngeit. But si bon ba kidan apreng jaga jing patling jaga Jingngeit. But the Bible ko ang but scam ye ga Jingngeit. But scam ye ga jing mayan jaga Jingngeit. But if he but scam ye ga Jingngeit da lele ru pinam patling. Hallelujah. Kom no pi bat kom mga ong pi nga bo jingkali na do besdang hagano ko kom pi bat. Pibat i ga Jingngeit dai da ga Jingngeit tep lem ga ba khot bar ga ba em khmat jong blai ngin ye Jowai ni ga sngi nganam khat se khmat ino ru na ma ga ni ga dai yang aning kong ba kran ga dai wat ingi gi basan da ga ba buram ini ba shanga khmat ki nong elam ga ni ga dai yangi ki pat ba baro ga dai pi gi ba pet na yeng ladang syukran bet lai ladang kat benang pentrai kam udang pendan kamu blai yangi ye pi kat bunang pendan kam kat ta lele kadang khot ingi banginang kam ri sho ye ga Jingngeit tep lem ga ba khot tingin ye Jowai bala kom no ru
ladangi bakla ke jingem ladangi dua ni kenuno ke bangi komle persyak ngi saila rengin dua ni ke jan mi nong atrai ngi wan biang kejat jaga ding pena jame sat ingi daga senam ke jame pen khoi biang ingi ni ke ji teblem ke bawan bet daga jingle ke besne ubat ke bayam sat biang ingi try bat ngi kwa ban bat ni ke Jingngeit daga ji teblem ke bekhoi bat ngim kwa ban pat leng lano ru ke Jingngeit amen tong ile khama jomble ngi yang lang ni ke por ini yang lang ini I you try ini mana you try but ngin seduai ngin pelaj bot ila ka jong ke jingem shimat people khat ila ka jong ke yeng people khat ke jaka ka bidan people khat wa de ke jing sekri ka bidan ro tongin le phai ke ni ko wai ngin ye duai bo blai un penyang na ke jingem jongi ye ke jing sekri blai ke ba itnat ba ke ba kho ye khmat chong blai tongin le khmat chong blai sho bangin mani de ke jing rai ngin ai ngo shwai ke tien ke jong blai tongin le de ke donot baro ngin ai ngo yu blai trying awan khmat chome ko pa trying awan khmat chome ko pa de ke snam chome ko try Jesus Christ Ishu ai ngo ko try ke tien ke chome ko try Ishu ai ngo ko pa ye ke bor jaga jingmayan jaga Jingngeit ke ba medan ban peniyeng i ko try Ngai ngo ko try ye ke Nonglum ke badan ke tien chome ko try Ngai ngo ko try Jesus na malong play ba Try me ai ngi malagaski ngidang yo kelot ngidang yo paho ko try ye ke tien ke chome ko try But trying at the duai ni ke klemat ko try Jesus Nishu ai ngo ko try Ye ke jing bam thau chome ye ke jing dona changi ko try Me yai sha me yai isen ai ngi me yai map ngi ko try But me yai ai ke tien ke chome ngi ko try Jesus But ni ke klemat ko try ngi shu ai ngo ko pa me Nama klem ke Nonglum ke tien chome ngi Nongpoh ko pa She ke jing tmu ke chome ko try Medan ni ke jing tmu ke ba krau palat ko pa Medan ni ke jing tmu ke ba krau palat ko try Ye ke jingem ke jongi ye ke met ke jong Chris medan ke jing tmu ke ba krau But trying at the duai ni ke klemat ko try Jesus Aba ma ai ke tien ke jome ko try Ngin shim kiai ka ngin pen melen ko pa ban em da ka ko pa But trying at the duai ni ke klemat ko try Jesus Men pen long ingi habang yo ngau ye ke tien ke jome ko try Daga jing ai ke jome ko pa ngin pen melen ko pa ban pen trai kam me ka ke jingem jongi ko try But trying at the duai ni ke klemat ko try Jesus But shu ai ngo i ke tien ke jome ko try Ngashu ai ngo i ke tien ke jome ko try But ngi shu mane me ko try Jesus ngin mane u try shi por A touch of the hands of Jesus. Thank you Lord Dipped into the oil of the holy. Ngakwa finda perkhat igini ki kenten jangan ke jing ruai It will soothe all my fears, wipe away daga donot baro ngakwa my tears. pin ruai igini ke jing ruai It's the anointing daga ba perkhat ba daga jing trang ba shisha Ngirwai shapang ke jing pen sle jo men sem ko kabang idan kama ke jingem jongi malagasngi sweet anointing Holy Spirit flowing down toit men sem ko make me clean like a toit men sem ko mighty rushing stream. toit men sem ko khot yeme Sweet
Hallelujah. Pouring down Yes, Lord. the oil and wine all over me. Tong in rai igni ga jing rai juga jing mani. Daga donut ga bangi kaang banyo iga jing pen sla. Lift our hands to the Father. Drawing ikner ikti shame gopa. Send forth rain upon this land. Yes, Lord. And thirsty land. Toy aga jaga ga batter khong gopa. Lord, our sins, Ben khoi go dry. please forgive. Ben khoi go dry. Give us life. Iga jing tinget jaga pop baro naga jingem jangi go dry. Yes, Lord. The sweet Hallelujah, hallelujah. of your anointing hand. Sweet, sweet anointing. Men simba khoi khadime. Toy men simba khoi. Tongin kner yikti jagi ine ga khlemat. Yes, Lord. Thank you, Lord. Sweet anointing. Ben khoi go dry. Naga jinget lam go dry ka bayap. Ben khoi jingi go dry. Naga jingle ka bayap go dry. Ben khoi go pass and right go dry. Sin right go dry. Igas nam ka chome go dry. Driving in on ga jing khoi go dry. Iga jinget lam go pa. Thank you, Lord. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Toy go dry, ga jigem jigi ga shimat go dry. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Tongin ye duai ne ga klemat. Ngangan duai la de. Maka de ga de ning kong yang a. Ga kwa fin duai la ga jong ga jingem. Lada ka don kanu ka bangi klam suit nyaw i ka bau bela Ukraine tongin pan ma pa ni ka janmit. Lada ka don kanu ka bangi le persya ha ka ba tangu bela utep dan batep mano. Ka kwa fin pan ma bi ka ta. U bela jong yu ba kraw ka jing map ai. Yo Samson udang laban map. Yang ngiru udang laban map. Lada don kano kaba umen sima koi open kando ifi. Lesi gibadan hagane ga jakane lingba gane ga online stream. Syieng sino jakaba fidan. Lada don ga jingpen kan mau apa ga dono jompi. Ya ga aero ga ai kaba sno kane ga jingle kaba yap ga jingem jompi. Ngakwa ngin tuai gane ga kleman. Mal try ngiwana kejat jame ko try.
เป็นโคยิงอีเส้นเรดเดกสนามจำเมเป็นโคยิงนี่ก็จิงเทปแลมกับใบยับงี้ขวาบันดาลนี่ก็จิงเทปแลมกับใบเอ็มบันงี้ขวาบันมันเป็นยังงี้ก็จิงชักรีกับใบโคยบันกับใบอิตนาดบันกับใบเอ็มมาขมัดจำเมตอนนี้เลยขมัดจำเพลงเงินตัวเงินปันมาบแล้วก็ได้เป็นเงินปันมาบฮาเลลูยาทรางยี่วันขมัดจำเมงขวาบันยอสเงายังก็สุรจงพีนายยออีโนโนนายเป็นเงาอีโนโนนายประคัดอินโนโยอีละเดฮัตโตพิบัติคุมโนอีกจิงเงตและนับยองมาดอนอีกจิงเงตฮังโนกรุคอมพิบัติอีกจิงเงตฮัตโตฟิชิมขียานเอมอีกเนฮัตโตฟิชิมขียานเอมอีกเนก็ขอฟินด้วยทรายงาด้วยก็ทรายแล้วก็จงก็จิงเอ็มก็ทรายทรายไม่ช้าบางอันแคร์นี่ก็เตียนก็จำไม่ก็ทรายtry me ego pa ba teng teng ka sno ka jingle ka ba yap ko pa try ngada duai wa da ni ka clip mat ko try pen khoj da ka snam jame ko pa ya ga jinge tem lam ko try jisu ya ga jinge tem lam ko pa angin ri khoj ko pa angin ri khoj ko try ga jinge tem lam ha ga jinge dai bat me ko pa ba da ga jinge dai ba gi breu ko try ma la ga ski try ngada duai ko pa men map lot ko pa ga ni ga jimo jiberkat ka ba mi dai bat me map ko pa ba ngi kom ken sting ko try ka ba me kret map ko try jisu ba ngi kom ken sting ko pa ya ga ta ka ba me la pen ken do ko try ngi le kom bam so nyau try ngapan map ga ta ko try jisu try nga ego pa yo shakri jame wa pasal Paul hadu kat novo riko yiga jinge teblem jo akamat jame ba akamat jagi breo try ngada duai men penlong yiga jingem jangi go try jisu penlong yiga jingem jangi go try abang ile eke go pa ngin le bar ga jinge teblem ga ba khoj go pa try ngada duai go try ne ga klemat go pa try nga duai ni ka klemat apreng jo pai lang ba bon ko try men khta ko pa budge lord try khta biang ko pa ga don do jangi ko try khta biang ko pa ga ni ga don do mau try ngam kwa ban thang nar sao ye ga jinge teblem jangi ko try ngam kwa ko pa ban thang nar sao ye ga conscience ga jangi ko try try ngakwa ban yad ini ga lenti jong ga jingngeit ngakwa ban yad ini ga jingem jong ga jingngeit ko try ngakwa ban yad bangin ya yad ini ga jingem jong ga jingngeit ko pa klem da pen thot ye ga jinge teblem ga jong i ko try jisu ma ang yu Yohanes na baptist bonam thot ko pa chapang jome baganam don ko jing thot kan diat ru ko try ngada duai men penlong i ga jingem jangi go try bangin pen melen bandan ni ga jinge teblem kabam don jing thot ko try e khmat jame try nga pa ni ga jing ai na me nga pa ni ga grace na me go try nga pa ni ga jing ai na me ko pa ga ni ga klemat yingi baro ko try jisu try men penyang ga jing shakri ga ba em go try men penyang ga ya ga ba khado go try ye ga jing shakri play go pa ga ba em bar ga ba itnat go try ngam kwa ngin long perthai go pa ngam kwa ba ga jing shakri jangi go try kan sno da ga ba kan ja perthai go try nga kwa ba ga jing shakri jangi go try kan ya da ga jing sakhi go pa da ga jing teblam ga ba khoj ga ba wan me men sim ba khoj but try ba ma ai ga jing pen sle ngi go try nginda fikeria ka nginda ria ka go try da ga jing ai ga jam go try da ga bangin ri ko ye ga jing teblam go try nginem le persha ko pa nginda long adakar go try jisu try ngada duai go pa men bo po jangi aga dono jangi go try jisu
try ke Jingngeit ke badai nama ko try ngakwa fin keneri ikti barok ngakwa fin pedang igane ngai la dengan keneri ikti try ngadua ini ke klemat ko pakat bagi nang keneri ikti ki kon chome ko try ngi emagi ya ke bakhado ko try ngi emagi ski ke bakhado ko try kat bagi nang keneri ikti penhiari ke jing pensle chome ko try Iga grace jome ko try iga jingai ya po jangi ko try kawangin sim serious iga ne ga balong serious ga mat jome ko try bangin do ne ga ji teblam ga ba khoj ko pa bam dei ko pa da ga wai pat ngi pat iga Jingngeit ko try re try ngi pat iga Jingngeit de ga jingi teblam ga ba khoj ko try ba try ga da duai ko pa ka bangin ang kner gi kti ngakwa pin priang de ga Jingngeit trying a priang de Jingngeit abangi tuai sheme men pen lai ngin mi nang ne men ta kamet la shai la shisngi ma la gisngi go try ge jingem jangi peniang go pai ge jing shikri ge bakoi ne ge jingem jangi abagi wai pat ki badang mane blai thau go try can you ingi bangi dan go pa ye ge jingi teblam ge bakoi kan mau ge shiti jong petras go pa Mong aga shiti Petros Baladang iri ga jingi teblam ga bakoj Wat ki bakren benyang iru kindas ngau le ranya ga ta ke baki wat daw ngi go try Try men penlong ga jingem jingi hadu kata ga pot go try Men pen kot ngi hadu kata ga jinglong ga jingem go try Mangin sim kya ga ba me ong go pa Ngin ko ngo go try Wala nang idon ga jing ai ga ba kraw go pa ngi ai ngo i me go try Retry a pot jong jing ai ga jong me ai bangin sim serious ko pa ga jing teblam ga ba em go try bat ngi su priang abangi duai ko pa ngi su priang abangi duai ko try de ga jing ngi priang thank you so much Lord ngi ai ngo ime ko try nganget ko pa ngin mi nang de ko try ki brio ki badan na pot jong men sim ko Wala nang amla ban pen shai lut ko try ga tien ga jome nga khot ye ga jing pen sle ka ban pen shai ye gi khon jome man la ga sngi go pa kin don ji dai ban me nga kwa kin yo sngo ye ga sur jome na mar me kren na ga jing tiblam jong ki go try ngam kwa ngin knyot no yu men sim ngin pen lep ye ga ding ngin pen sngo si ye me men sim ko ngam kwa ye ga ta nga da duai ba me kren na po ga jing tiblam Trying ko ngo iktin jome knang bangin yo ego pa ye ta ga lenti ga ba me thmu ban pen pai ba ye ta ga thong bangin de ban job ko trying at do I ne ga klip mat show bangan shong ko try men pen long dot long snap mi ne ga chi kai ga chingem jingi ma la ga ski ko try wala da ga ko trying at do I go pa nga klam kren ye ga ban pen sngo tanat ye gi breo nga kren ye ga ba me bo ga dot not ko try But trying at the do I men penyang ga jing shikri ga ba em ko try agi si ba khado namda ga buram jome thank you Lord aga gertang jong Jesus Christ ga do I amen but amen ngan IT hai chairman na ko ngena padiki ka don kandiat ka jing pen pawe no try kong suti don kan krani ai an ai ne ga pori Kadang gajing penpau no blay badan na pedang jong pi don ya gajing shitom hagani ka lebong ka liang gadiang ga jong pi hamar haneng jong ka kho siu ga jong pi don ya gajing shitom ngam tip yo pi or ne pi akan do accident kala bande ngasong scam ga do not bagi itu ba page online pi don ya gajing shitom halor jong ka kho siu ga jong pi liang gadiang ka lebong ga jong pi itu gi badon ka ni ga jaka pen ida ka dak ka barakti Ginyo ba niya duway naman ta jong pi hoon. Hoon, bangin niya duway ru naman ta kibriyo online, gibapen. Ngingit bo blay, habo penpaw kum niya kaday, bay bo kwa ban pen kya, amen. Tungin niya duway niya lit.
มันด้วยฮาเลลูยาทรายงัสงงูยังไม่ก็ทรายเนี่ยมันไม่กว่ามันเป็นขี้อะไรกี่จงกี่คนก็ทรายกันนี่ก็บ่แม่ละเป็นเป้าก็ทรายกันนี่ก็จิงชีตอมก็ทรายกันละบังก็เดียงก็จงกี่ก็ทรายนักดาวอายุงามเต็บเป็นไรแม่เต็บก็ทรายบัดงังเงียก็ทรายบัดก็จิงแอมสนามจงแม่ละเป็นขี้ยากี่ที่แบบเป็นออนไลน์บัดยี่ที่แบบเดินห้างเนี่ยก็กำราก็ทรายงันด้วยบัดก็บอร์ก็จงแม่กันเล็กชักยี่กันก็ขลัมัดก็ทรายมันประทัดยี่ก็บอร์จงก็จิงปังจิงชีตอมบารอก็ทรายมันจะเท้าทำไมกี่เทียดกี่เจ้ายังก็เชียงบารอยก็ดอกสาบารองอะไรเงี้ยก็ป่าให้บังด้วยก็ทรายกับปานี่กินก็แต่งก็จงยิสุคริสต์บนนาซาเรตอาเมนลิชบอน Hallelujah. Tengah lagi jing tap ketiga berjam tentang ketian ke jong play. Play New York buram ke ketian ke play Shibun. Ba Ivan Syiemlieh. Ke songo you play. Bangil apoy sebentar bawa jong ke jing Sohthri. Kedan ke jing penbenar kendiat. Balas man ke sengi thot dia ngidan ke jing Jowai ke jaka ke pon riu beji Jaintia. Ikerpat ipi ikentu ipi. Bapinyai be ke jing Jowai. Kari berkejap beriu jungi ke dan kam ke jing Jowai. Ke jing Sohthri play jungi ke dan kam ke jing Jowai. Ke hiang sem jung pi ke jing em jung pi shimet ke dan kam ke jing Jowai. Ngi dan ru ke jing Jowai ke sengi Sunday. Haga por pra beji men step ke jing Jowai sha Jingngeit. Haga ni ke si play banwan. Kerpat ipi sai sien. Pinchim kiai ke ni ke jing pentep. Bagi lapoi si ke bawah jung ke jing Sohthri. Nga khot soba i pastor pi ading do ban penwai ni jing sang. Oleh kelet ru ia ke Bible study ngidan hagani ke Tuesday hagapor Sunshiteng ngidan ke Bible study bat ngakwa bafin ken mau banam pep namar ngidan ke jing hikai ki beton kam tengin nyelek lang ngini aingo you try bat adien ke tangan sepenuai ku try ngidan ang ni ke ban aingo ye me play ba me don ringkat bat ngina do besdang kene ke jing seng Ngi aingo ime a play na mar ke presence ke jame. Me walam katne spangot ke brio ni ke jaka. Nganget a play me pen snap ye ke brio ke Jingsngewskhem da ke ktien ke jame. Ngi aingo ime kopa ba me ai hengi ke ktien ke jame. Man la ke Sunday, man la ke Bible study, man la ke jaka ke bengilet ko try. Ngi aingo ime hagni ke janmet kerpang a play. Nama ba medang yai kren bat medang yai kren bat medang yai kren. Shige jingi tip lem ke jingi. Bat ngada twai a play melong play over crowd, play over ba, play over yar, play over yaine, play over eat jingi ke jing eat ke babam jikat. Me yai pasiao, me yai kren, me yai kentu, me yai kren. Bat ngada aingo ime na kumtagani ke pora play. Bangi yo kat kani ke ktien ke jame ke ba crowd. Ke ktien ke ba kodor, ke ktien ke try. Ke balak ban penlonging i bangi niat ke jing em ke ba bet bat me a play. Try ngada nget a play ngi don kami ke ba kum kini ke jingi kai. Ngi kwa ke pa ba menang yai kren ngi nagesngi jigesngi. Nama try ngi don kamani yang haga jaka ke ba day bat me a play. Trying a try a play men a bless. Ya ushikri jame uba kren men a jan me a play. Ma menang pen kentiu ugo try hagi aka baro. Ba ulang a jinger khuye ki hajar ke brio ugo try. And a try to a play try hagi ni ke por. Ker khuye baro ki ba pet link ba kini ke YouTube channel. Try a playing a try. Ki ba dan hagi yeng ki samen a ker khuye ki. Daga jinger khuge jame. Daga jingkat jingkia. Daga jing tip lem ke ba khuye and try. The try to play a baro ibuan Jingsngewskhem hagi ni ke jakamen hagi ski. Ngin mi nang ni ke jingkemen. Ngin mi nang ni ke priu ki ba light lord. Ngin mi nang ni ke priu ki ba kenmawi ke ktien ke jame. But I ko pakin let ki priu ki ba la kerku. Tat ado begini kendo biang ni ke Sunday. Ngat try a play men a bless ki. Haki aka baro play. But kerpang shwai ke bakin mi no nang ni. Ngat try ko pai ke Jingngeit pa ke jame na pam jikut. Ke jing ai ke jong Jesus Christ ubo try. Lembat ke jing yalam ke jing hikai ke jing penkendo ke jong men simakoi. Kine baro lai hawe ke la ringkat bat pi. Lembat ke riu khot ke beshakri try. Hakeleng ke pertai. Nadu mentabat chidushi ke babam jikut ru. Amen but amen. Tengini ong lai sin yaro try. We are lai. Yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. Ngakwa finum kirki. Ngakwa findia keren ni we.